Daka trok tempar shipotayar sendon lani daka pisa shipolak tingka on ai iba TS yaki nongjob haka fast price naga benta ka lucky draw ba on sepenlong haka khatsan terik mana bepra arjar pusau hajing king shuer nangta ubaar unyo daka bolero lani daka alto kiten braniu lani daka pisa lailak tingka ubalai unyo daka pisa shilak besauru unyo dak pisa silak tingkah kapor ban penilai kain nak menta kalau kidro kalong hakapor arsiteng no paisngi kador tiket nak menta kalau kidro kalong si tiket lais pak tingkah bat arteli tiket sans pak tingkah katai ka lo kidro kalong kabahit bah na pedeng kilo kidro kabangil iyo ban bisyar ha katai ka karsan terik menai bepra arajar pusau na barok kan don ru kajing yakub khwai do kha ha kati kesngi hajing king shuar kapung jong iba TS bat bla penyai da iba TS hi iba dai traipung kapung ka badan harut jong ka suruk ba national highway ka bayai na mairang skinshi ka ba hapapo eastern west ka sihil district ha ka kharsan trik bna ba pra arjar pusau ka ban sedang duduk ka por khandai bije step hadu ka por lai sitang janmet ka dor tiket nda ka banta kajing ikut khwai dokha kalong khatsan spa tingka si tiket pinyo ya fast price kalong sanlak tingka baar arlak tingka ubalai ter hadu ubasipau unyo silak uwe pulkruan kabak hadwe pinyo lai phajar bat ubakhat ar pinyo sipau hajar tingka nalor kita ki price ki ba khamhe shaneng pinyo yakine ki consolation price ki badon kumba arthotli ha kajing yo ka basau hajar tingka uwe uperlok rawan nama kata la penti bru ba ki kali ki dei ban yang ha ki parking balapan kre ka por ban bu jaka kalong ha ka por ar beje janmen kata ha ka khat sau tarik nai bepra arajar pusau dausi ne urwiang ondi pat ya ki tiket ha ka por ar shipau no phaisngi haringkal bat ustikar na kam taban bu jaka lada 4 hit ya kita tiket hadu kapor ar sitang janmet kitrai bapnya ya kita cukup khai dok ha ki haban weng no ya utu usik lene yo ruang omsya ya ki banabar jong ka sinong ki bawan di jing di klem da yo ka jingbet na ka sinong kene kalong ka basyai ba ki pajba baro ki ba mu banwan di jing di ha ka te ka kharsan tarik ang de jing king shuar snap hai ka ni jing pentip ba omsya ya ki banabar sinong banwan di jing di klem da yo jing bet na ka sinang ngisu thu ha ka te ka pung hajing king shuar na lor ki do kha ki bala khap nge ki bala don lupa hang te na ka leng jong iba TS ila the thmai ru ya ki do kha hadu khat we kwental siteng ha ka artarik na ba phra arjar pusau ki do kha ngisu thu ki la bon ma ka te ka pung bat ni kemen skam ba ka jing ko khwai do kha ha ka te ka kharsan trik an long ka ba sutanat bat ba ajing hon ya phi ki pai ba rawon ni yo i ba hot ki don sibun ki notice khwai do kha ha ka te ka khartan tarik bna ba phra arjar pusau nomor ba ka dei ki shuti ndai haba bishar ba ya ki notice baro kane ki notice jong iba TS hajing king shuar ka dei ka ba kham bestam na baro la da pin page ya ki price na kam ta ji ko khwai do kha bar kum jur la da pin page ya ka price na ka banta kalau ki draw Tegi kirban skam produk limba kajing ai jing kersian limba kajing sutanat kejong pi ya BTS na kuwi ke pot kuwi pat hakini ki sngi ki sinam ki balij no baro ni kirman bah hakani ka karsan tri guru ba pinwan ban ai jing kersian ni BTS hajing king shuar bah katei ki sngi kirman bukan long ke sngi ke bah pen sutanat ya pi ki badon ke bok kono sip bat lese kan salong ru ka ba ma pi pen sutanat limba kajing penya jong BTS kumba jolong hambaro sikata ba ilong ibreu ba khoj ibreu ba ai kajing su tenat berkebah pen ilak ruban syania ya ki pajba rawan kumjuru ya ki pajba ki bawan kenang namta kalau ki draw ku boleh sibon